Hello para bro, teneng kunung siapa ngah kau naik beli pi baru ki parlok ki baju kersan bah ya kan ka YouTube channel ka junga. Ngah aku beli ru ya gitu ki baju persiap bah, ki baju keren beng, bat ki baju kentok yang anak por sekpor. Ngah pediang so bahai pi baru sya kan ka video. Te hagan ka video nak kaleng ka junga ngah kuat ban reacts. Maru don way bro, baju kentok, baju keren dok labha, yang badi ubadeng dok dong uju that bha ya ka kerteng jungi arngut ha kawe ka Facebook group ka kerteng nalimpung ki khun kari khasi la ai kerteng da kan nalimpung ki khun kari khasi ndrai balai ki admin ki sya kum ya uto bro baju kentho bha yanga badi ubadeng dok dong uju post ha ka to ka group lese ula bandai admin ru ngintip chano ndrai umtipat baladan nakaleng ka junga ngatrak ngalak mentip ka kerteng ka jungu hakajuk teknologi wat jule rubi wat jule rudum wat ju akstat tamapi pimut ba manga ngamlap ladang ngatrak ya ka kerteng ka jungu pimut ba ngamlap lada udang melin biang ban komen dolap nang ne sakmat nakaleng ka junga ngaban traks bat kum kakan hun ngin ajing sneng ya une ubro lada ula keren dok lapalat lada ula kentok peladengi haka doka grup lane haka doka grup bro ngin trak be ngin wat be jaga kerteng ka sisa ka jumu kamlong ka e ban wat jaga kerteng ka jumu haka ne ka juk teknologi kalong pasuk tang baha nakaleng ka junga ya mentah ngasu ai warning une bro lada udang melin biang ban that klemraj ban kentho klem ki norim ki badai na kaliang ka jongi ngin traks be ngin traks bat ngin ajing senang sendon ladangi lalap ya une bro sisin balalap ka kerteng le kamlong ka e kasuk bah ban lap ya ka jaga song jaga saru kunta wat jumelin ban kentho gulmar klem ki nongrim lara pidon kinorim ki biang te omlele ndrei bansu batai an de mapi nakalenga jong ngim pediang hato pidei upa jong ka an ba pi wan keren dolap ba pi pus kulmar ba pi kentho kulmar angi hato pidei upa jong ka an lara pidei upa jong ka an bale pimnut ban penpau ya ka kerteng jong pi bale pi buri ka kerteng pensai bet par kuma pensai mangi gen lara pi pensai dakadur khmat lara pi pen idul khmat nakaleng ka junga ngamso e lara ngi don kam na thernie ru ni na thernie be ngamso e ndrei phile kum uleno phile kum u reusno kum u ruboman pi buri ya ka kerteng lade ndrei pi kentho pa pi kren ola patya kiwe nakaliang ka junga ngam sutenap ya kan ya karu kumlek ka jungki kumta nakaliang ka junga ngala tho daka kerwo haka Facebook ka junga te ngan pule ya kan ka kerwo ngan pule swa ya kan ka post ka jung bro menta ngan pule ya kan ka post jong une ubro hakba u klepet pa kerteng rei usu ai anonymous member hakba ula post haka we ka Facebook group nalimpung ki khun kari khasi une ujutar link swidok todong te imat la song start la bit kampalat banenga ada mis no start kat noru medang duna ka jing sempang ngaru ngala bansina international media tang banga hab register bat ka sarkar India banga dei nong India bat haba layo registration bat ka ministry jong ka sarkar India bat dei bat ki international news kiri ka perthai ki pediang badyate barka company namar baki tip baki day ki bala dev register bat kari baki show lara day ba ka Facebook ne ka YouTube ru ki day ba kila don ki registration bat ki bor sarkar katai kari ba don ka head office ki sak pediang lem ki we phite ba sha khang ki up China ha ka sarkar India ki long ki international news ki syak khang trekam ha India tang ba ya kan at hap deng kini artli kiri klem ka registration bat ka bor sarkar kari ba syong
basa mano ban priang khamta manta labun ki company top company tu tang banyo kamai spa hadin jar lada kim seu tang ya katak sorkaru laisa khang haka sorkar une breu usna tofa hangne penpau ka kerteng jonga bat ya badeng dok todong te keno yangi bangi de kibi to keno tangba meseo tip an hadu kata tamu haka ba mi ong melak ban snaru ya kai hangne mi ong ngalak ban sna international media app so khan phale me mo ani start ba me mo melak ban sna balai pat mem sna me khnang ba mangiru ngin join lang bat kata company jome lada misha lada mem sha ru ngim sno ngin le be de company nong we sna me khnang ba ki khasi jungi kenjo jungun toy na kata company jome ban sna ya kano ka company dan kam hi ya ka registration ya kane bu batai ya ka jing register te hoi kalong ka bade hab hi ban register ada claim register te kimpat long kita ki recognize company te nrei bansu keno yaki nong penankam social media te lada kini ki company kim kit klik lada kini ki company kim lawan control te kam long ka bah lada fi ngomong ba ki nong le ki nong tre ha kini ki company ki penmong ya phi balai phim ujor syaka sorkar khnang ba kan khang no ya kini ki company dei ban take action ya ki company ken balai phi bisni ban yang ki nong bala ki nong le te dei ban tre be ki malik ken namar dei na kini ki company te lada fi ngomong adu kata ru dei ba don kini ki company haba kini ki company ki sya yangi te balai mame pat me kran bisni yanga badeng no todong to ngan pule saka pus ke jonga sngap ha perlo phin sai kada nakale ka jonga kala jubab pia kane ka jing penpau kerteng jong nu breu nga hakba ula keno bangi de kibi hakba ngim patip anye ya de ula khen ba ude to breu bal start an te ngasuong lada medei ukpa jong ka an balai mem nut penpau kerteng na me medei ban penpau kerteng me balai mem nut ban penpau kerteng balai me buri ka kerteng lade te sngap ya kane ka pus ka jonga ngala jubab ne breu ka jing jubab ye unong pus ting uting cha te to breu lada uting balai pat penpau kerteng me ubas start an balai mem khang no ya ka YouTube Facebook Instagram lada me tof hadu kata tang ka kerteng ru mem nut penpau hato ngimlap mo ban trak lane ban wat jami me aktif ain lakat ukpa jong ka an tang ba mem chlan ban penpau tang ya ka kerteng jomeru me keno bi cegi oj ni de ki bi tang ba me ubastat medang ting yangi ki bi namar mem nut tang ban penpau kerteng ru me aktif ain hadu kanoli ba me ting kumne ka registration ka don kambe teme sisen balaseng ya kano company wat mameru lada meseng company me haphi ban register tangba ka jingkit kli yakin nong tre ka dei nami dei pat na ka sorkar lada memla ban kontrol yakin nong tre jume kumta ka sorkar kan te yami mangi kibale social media ru ngi dei tang kin nong tre lane kin nong bala teme kumta ka dan kam yaki social media bakin kontrol ngi lada ki social media kimla ban kontrol yakin nong bala kadai ka jing bakla jong ki social media kam dai ka jing bakla jongi namar ki klem sim action yangi kane kalong ka basyat ki social media ki klem sim action te yangi balai une ubre padu thot lada us ngomong te penduk no ki social media me waju thot me ya ka jing kran jongi lada memon ban peju nai pe mentangan pule susu ya kane ka kerwo jonga lane ya kane ka post jonga me ubastat an me keno ya no pat habakumta hato me keno yangi kinong penankam social media lada mes no tof hadu kata-kata ong ki social media me bakin la ban kontrol yangi lada kim la ban kontrol yangi kinong penankam le jujur sya ka sorkar me hato ka khang ne em ki social media
namar wat Modi ka Presiden Draupadi Murmu Amit Shah Korat Sangma Presiden Tensong bat kiwe ki nosan pertai ki penankam ya ki sosial media ban kentiu ya ka kam jongki balai uneu khna ikat bisni yangi ki content creator nalor voting bat umnut ban penpau kerteng yalade kataru ukwa ko ladangi thong ya ka kerteng jongme kamut ngimla waju le rudum hakajuk teknologi yo mija burom yalade kane gare ka kerwo ka pasai ka jonga ya uneu breu namar ujumelin ban kan tho yangi haki rensan sosial media khamtam hakane ka grup nalempung ki khon kari khasi uju kan tho uju kran ben yangi na ka por sekpor komta hakawe ka por lada udang melin biang ban kan tho kumne klem nongrim khamtam lada ula kan tho palat ngintrak ya ka kerteng ka jongu lada ngilalap ya ka kerteng kamut ngin lej ban ajing seneng yono bro ngin ring bed daka video ngin pen kamera halor kanong rim me kop me kan tho yangi lada me soto fadu kata me le kumbang ong mangam le kumbanga panpa manga hakane ka kerwo ka junga bale sina ka kemi ukpa jome ne yaki sosial media ba me squat ban bisini yangi lara me mon ban page na page ne wat ju page yaki video ba yaki post jungi lada mem one ban page lada mem sotonat wat ju page yaki video ba yaki post jungi namar lada me kwa ban pen kebum ju borengi ngenom snapja ngin keren be tarta ngeno ali kumta omde tang yone bro nre yapi baro ba page yaki video jonga bat jongno ru lada phimon nai page namar bansu kentho bansu berngam kamlong kabade naipe namar ki social media kimde ki basna mapi kimde basna ka kami upa jongpi ki bahajing basam jongpi ta sautu ya kata te parlok kublai sibun ngin sa siam biang haki be perki video